Hadien ka jingwan jurip jong ka Kong Ampareen Lyngdoh, ka Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah bad kiwei de ki department jong ka sorkar Meghalaya ïa ki jaka sumar kiba don ha ka thaiñ Shiliang Um Zone, kata ka Sngi Mawleng Sub Centre bad ka Mawthawpdar Primary Health Centre. Ka HYC jong ka Mawthawpdar Area Unit ka la pynpaw ka jingai khublei ba kyrpang ïa ka, namar kane ka dei ka jingwan jong ka, ka long ka daw ba ba ma ka hi da lade ka don ka jingkitkhlieh ban peit lem ne ban sngap ïa ka jingdawa. Namar kata ka HYC ka don ka jingkyrmen ba nangne shakhmat kum ka Myntri ba dei peit ïa ka tnat ka koit ka khiah kan sa pynurlong ïa ka jingdawa ne jingpynsngew, bad lada kim urlong kum ka seng kan sa nang bud dien haduh ba kan da ïoh ïa u soh ka jingjop. Ha kane ka sngi la don lang naduh u Bah B Shangpliang, President ka HYC Mawthawpdar Area Unit, lem bad kiwei de ki dkhot. Halor ka jingïakynduh jong ngi i Doctor Ampareen ha ka 9 tarik ban leit buh jingdawa na ka bynta ka jingdonkam jong ka PHC Mawthawpdar bad kiwei kiwei. Te ngi sngew ban ai khublei kyrpang ïa i ba i la respond bad i la wan inspect mynta ka sngi kaba dei ka 26 tarik jong u bnai June 2025. Te ka jingwan jong i ngi sngew ban ai nguh bad khublei shibun eh bad ngi da sngew ban ai kawei ka jingkhublei kaba kyrpang ka long ba na ka bynta ka jingwan jong i hangne ngi kyrmen ba ka jingdawa jong ngi kaba ngi la buh ka memorandum ha ka 9 tarik ba kin urlong bad kin shisha. Tang kita. Lada kine ki jingdawa jong ngi kim urlong hadien, na ka liang jong ngi ka seng ngin ïai bud dien bad ngin ym kiti, ngin ïai bud dien haduh ban da kine ki jingdawa kin urlong. Ha ka sngi ba ngi leit buh ki jingdawa hapdeng ha khmat jong i long saw tylli kiba ha khmat duh. Hynrei hadien ba ka jingbuh kita i la pan duh ki ba ka oral ba tang ktien te ki la kham bun. Hynrei hadien ba ngi la wan ban consult ryngkat lyngba kane ka judge committee bad ki rangbah shnong, ki la buh ïa ki juh ki jingdawa kaba ngi la ai ïa ka inline jong ngi ba kin ïa long stick ki juh ki jingdawa jong ngi.